dan rawaja. We dang join up kendiat mo up kendiat ngedang up ya perlok ngedang up perlok up kendiat. Oh terium dei kum ne amo sesi. Apa kendiat? Oke. Ayo betul. Oi, up kendiat mo. Scam official channel, kublai scam official. Dan sangat ngut wajah nyunta. Oke, teh kato katne kiba join mentakla dan ngut dengan su IP ka thumbnail e ka tharai pila ayu ma pila page teh hak video bukan ka live video ka jonga ka ba mentak ka sni ka sen ka beningkong kane ka jingle live video jonga. Ta hakane ka live video junga kan show batai pi ba kum no pin yo ban kamai na po YouTube enda pila poi kum ba san spa subscriber tang san spa subscriber rumo dadai ba pi yo tang san spa subscriber pila sedang no ban yo ban kamai na po YouTube ki kita ki lat kamai pat kan sabatai pi kamaden namangin sang April menda kidan katway kat ar kila poi Kesur, hello, kabiang na am kesur. Proud to be kasi kublay. Lius, banggak se tambo subscribe dan like. Tip garo imak itu. Oke. Sar dire nai khot sare ngamo ngam kwa re ban yo kata kanam sar te ngalong kumopi te yang ngabam na ka jahe ngabam na jurdai ngabam kini kita kumba pi le ngar ngade kumba pi leong ma pi te ngar ngalong kumta te nai khot sar yang ade kibru kia join to makidang ya left pi nama ngadang mut ban ya abril swa kato kane por mo kanang ban yo Cuma ilang haju nama gala sa shibit da kiwan da kinsa yuta kinsa ong ba batai biang sa sen da ong thai mo biang kasur oke kasur ke biang bro oke bos ngan ong bos ro lele itu
Oke, nama bangi ki senrang em dalam live video em buri suara ki tiar gitar kini teh lele shoot harai. Adi kidan tang nyaungan. Kalau live video kalau ada kembang kan minit ay mentah kalau ada kembang 10 minit tongin up 10 minit tik tadi bagi wan kim wan ro madiadap stongin sedang lah sedang no mah nama kepor kalau ayat kembang pra minit mentah kalau video jengapat kadang drill Gaib yang kari berimu baca Afgan share swapo status jong lama kendia kita ngai tonton lagari Ningkiu syafram ada kidang giar kidang dan setang arnut ani koli kenapa tik hakapo hadin ka 10 minit dengan sedang madan iwil ne madan armu Oke. Ani nga kelihatan connect internet. Sangat kelihatan. Bisa top connect internet semua. Oke lah. Oke, tek itu kiba don sene ngatharai ki ya long kiba ya bahana se bahana ma ngan sapni pi ya ka ayo jungaro ya ka YouTube channel ka jungaro mo kumno ka YouTube channel junga ka yadnya kamya jakane ka akine ke artli ki video ki bandang show penmi Oke, aduh mentah sangat dari kidang don sound sangat lapoi. Menit kadang poi kumba pra menit to up kendiat sound to lele san Karena baje sedang mentah ingin sedang nak nama mentah lah poi kendai baje te 10 minit ngemnom up su you know proud to be Khasi ngan pet ka channel jong ki proud to be Khasi proud to be Khasi proud to be Khasi Friday kan page ke logo day bidang penmi video kilum kiwa kintua lada wanu jumai ba hakane kacela kacongi kim tua re kilum mapori kasi nama kim dei re kilum ki bejrong tama kane ngathalai ki bun ba ki bru ki bala ya crunch pang ne jumai mo wadi me jungar ki ong ne yola sela to jumai ne kumno ngin le kumno etc. Tila tip mo bro teman da wan jumai dei da ting ha kan ne ka bro ka wan pha message harai si harai Oke ngala ada subscribe ke channel jumpi proud to be Khasi mo Kila poi one poi che ajar che spa san po plus ay first vlog okay ada 4 minit dong Hello friend,
Saya mentah yang netizen simpas dengan nasional dengan mentah kita Raja Menteri ini mentah Jawa Station. Mentah kita Aduh Andhra Pradesh lapoi proud to be kasih. Sinengkong ni wantang baro arngut na Andhra Pradesh sa Meghalaya ni. Jangan lupa subscribe Scam Official. Scam Official. Scam Official. Page logo what? Oh, World Cup tu dah. Don't way you guys jangan ane wa julek page World Cup lah. Oh, dan sabar. Lada bro, mo kedon Qatar bangang tu. Te kita ke page ya kene subscribe ya kene ka channel ka jong o Scam Official. Nama kene ka Scam Official channel ka panmi ya ki World Cup. Nama ka World Cup kan sawan ha kene ki snam ki ban sawan hi ngatrai. Aden arjar arpo prane arp kundai kumta hi ngatrai ka sngo ka sedang ka World Cup te saya subscribe be kane ka channel jong Scam Official kanang banyo yaki updates ko ba player Messi unle ayu mendakas new player Ronaldo manawayo etc manawayo tap goal kino ki player ki biya chenye im to tias saya subscribe dong badam Scam Official renti lang oke bro kublaish bun dang ani nga klep page yaki comment dong PM lele Kana wajah sedang no kublai mau page ke channel junga kublai judge prang channel ki judge Saryang channel say hi hello quick mo we review hello sir ngomdero sir mo ngomdero sau shong be job la ne shong be kat ka ba piang laba kata dai ka content ka ba ki ka kerteng ka ba ki khot ayeng mo te shong be job tom lele Jangan lupa subscribe oh nge la tap tu dang sedang menlek vlog te subun ki jengduna nga shamday na bro hoi bro ngaro meningkong le vlog video mo nga ani tharai nama ngam ju page re kumbang page mentah ne ya ka kamera mo nga page ya lade nama nga shoot ka selfie kumne na ka mobile ta haga jaka bangan page ya kane ka kamera ka badan ne ha top jong ka mobile mo ngapet panban nya ka screen hapo ka mobile jong ngapet apa dan ngapet yala de kadur kalong kumno nyu khmat long kumno etc mo tendin da kadaw hapor ba ki le vlog e kum tu sa le vlog re nai le vlog ra ka bidai ba ka selfie kidon ki hateng ki ba phi hable da ka selfie mo da dei ba phil le ran bha do kata sa le da ka selfie henry da phim le ran da pidon kino ki jing ki area ki jaka ki ba ka ba phi sngo Tias mo, tesa shoot bed, da kaba pi lek kumne. Nama da kaba dei ba pi lek kumne am, kada tias ba nama pimyo arban pet ya lade, nama arba. Kani ka kamera kaba pi yang ne shupet be direct ute une o ball khamat jupi mo. Shupet be ya kane, nai pe re shane style, hagi bi dei ba shana mo, pe be direct kane ka kamera jong pi song ba. Na ka bi dei ba ka quality jong ka video ro mo, ka kam clear kane ka ba shadin nama baro ek mobile ke iPhone adu kino ki mobile ro mo. Kepen kam klanya ka kamera quality jungki ka badon shane shadin nama kan ne ka selfie ki kam pen duna ka quality tedin ta katau ki kam pen klan ka ne shadin tedai bo piring video should vlog la ne should kai mo sa should la bet kum ne nama ba neng kong hoi pi bakla hang ne hang tai na ka ba kala ro ban long kum ne pi sho i tang kane ka salaman jupi nanta tang der ba yu iri ya kadur jumpi pok screen jog moba lele ra ka zen ko beneng ko shule bit kumne persang am pin sanang one lam 1999 oh 1992 nah kajaj Saryang channel jongaro bro kijaj Saryang channel ngalada pray Kita ayu, kita page kene video saya subscribe kene ka channel jong ari li poi pun ban su. Ki Judge Saryang channel.
channel Kijaj Saryang channel ani ini mi lagi jing tunar ya jing channel nel ani Saryang ngai serial tadi Saryang channel Daniel Kijaj Saryang channel sebut logo bro Kijaj Saryang channel da pidang don hado menta sebut logo ha ketika ayo jong pimo nama baki bro kin saong ba na pimbu logo na pimbu ya ketika banar jong pi apo ka ketika channel jong piam na ke bro ki dang keng ba ke dang long nup lan barang kum tamo de den ta kada bu ya ketika profile jong pi long kuma pi bu profile apo ki WhatsApp apo ki Facebook jong pi kum to de den ta kada klik ya shim ya kano kador de ba pi ya ka judge video jong pi la ki kentuk video jong pi kum to mo hak video ba kata ka company video jong pi bu ya ki logo jong pi yang to kadang ban pias nama da ngan sapni pi kendiat da de ba pi dang apa do shibedam ngan sapni pi kendiat kumno ban bu logo kumno ban bu banar ye po channel jong pi Kijaj Saryang channel okay bro ngala news pa nyo puwe subscriber oke chat kadar barkur Saryang pelun hamen telu chat pikur na nartiang try nga pitok na jantia ong bro Kijaj Saryang oke bro ladap Teki pi kiba na pedeng jung pi kiba pet yang hado ang tema saya subscribe. Hello boss, Shining Production Channel. Hello. Bro ya rap subscribe mo jung abat saya rap penhikai lam baduna namar dang day senengkong bat saya rap share lang. Okay? 1lam1992 saya rap subscribe mo bro. Sampai artat baduna ba penhikai namar dang day senengkong. Okay. 1lam1992 1992 ni gila bon pala kita gi 1lam Ani bro kamla berke channel jong pi dengan su tho akan ka yum ka 1lam1992 as tho ka kerteng jong pi te ka ngan sa watch bet okay Wanlam ngam perlap rega channel jong pi dengan space bet mo okay ngin sedang na la ka sedang na mo Hey boss, da Sunspot subscriber ka long na em ban apply. Em brom panlong ba Sunspot subscriber dengan sebata IP nomor ba da dei ba pi la join na do menem kala ngala ong meneh ka introduction jong ka video. Da ngan sebata IP hadin kendiat dengan sedang do mentah ni. Nim padahon peta ko nomor ba mentala sitayo nga la yo pangjerhok temen kedin tak tahu lasit tayo kumto udan nu jorho ba mi na to na po jampe belong stem mo hado menta udah la khamtia se ngala khrwit auto dawai kuli okay ngin move la ka move no ngin sedang na yo phila thai ban pet na do mane okay ta Kirap lang jong aro bro sa subscribe jong pi ngala da Niko Jamu. O nga dang mod badai dikhari pi bro den ta kata bangam pila subscribe ngala pe tang bangan sa subscribe with mo ni Niko Jamu. Okay, saat telingan sa page tu te yellow sepit dan por te pi kiba page yang tu saya cek ya karena ke channel jong Niko Jamu te ya subscribe thar
Shua bangin sedang ong ye pi kanai kawai atau kalong na em. Bangin sa shnano da kawai ka kenja WhatsApp group lane ka channel hapo ki WhatsApp khanang ba hakata ka group ngin khot lang ya baro kini ki YouTuber ki badan yale se kidon ki perlok jong pi yale YouTube channel lang lane kidon ki perlok jonga ki ba le YouTube lang e mo tengin saya ngin don na kata ka group te yale se kidon problem jonga lane don problem jong pi te ngin saya share rang tu ngin ya share ka WhatsApp group mo khnang ba ngin saya ban batai lam yale se ka ba tip mga yale se tip lamba u number iwe yala sa tip u tau number r te den ta gadaw mo ipi kabahana bangin sedang ban sna da ka WhatsApp group mo kanang ban yas ngotu nga pes ngotu ida sna ka WhatsApp group mo kum code freeman kum kini kita ai te nga tharai ba kim no mon join shu te kan biang no bangin sa sedang no pra balong nu te sa create mano saat lang yang ha kata ka WhatsApp group mo absolutely biang ngarong semua biang kon pai bro tengin sedang no namar ba yale se phim nge dengan supen EP kita ki YouTube channel ki bangan ong bangan subscribe siben mo tengah la thok lupa hang temo 1lam1992 but niko jamu ke penim tu sule 1lam but niko jamu ngan sa subscribe siben mo Hilarious Entertainment kulay bro nama marchan channel ni Hilarious ro te saya cek ka YouTube channel jong Hilarious ro nama arba ki music video ki betias ki nanta ki video ki betias ag video ki story video im to mo te sa page yang to pin sa lap ya ka video jong Hilarious Entertainment David umba ka biang bro kulay patangin ya sedang na nama kisu ya join kisu ya left mo neng kong ngong pi kublai pi baro ki ba don lang khandai ngot hang ne khandai ngot hoi kublai pi baro ki ba don hang ne khandai ngot ki perlok YouTuber ki perlok subscriber jonga ki ba one join ha kane ka live video jonga ka ba menta ta ha kane ka live video yale se ki dam don na preng jo pi ki bam pat yo ya kane ka introduction jong kane ka live video jonga mo ta ha kane ka live video jonga ka ba menta ka show pen pi ba ki kita ki lat kamai ki jong pi da ka ba pi yo tang hapo san hajar ne san spa san not san tang san spa ngut tang san spa ngut da pi yo ke subscriber po ke YouTube channel ka jong pi mo ki kita ki lat kamai hoi kitu ki ba empat yo san spa subscriber te ngau ngi pi ba pidang happen trestom pidang happen share ya kaneka YouTube link jong pi pidang happen share ya ka ya ki bahing ki bahasam ki jong pi bat kum ta ter te sa share kita bat sa pendap tang ya kata ka san spa ngut ka subscriber hoit kamdir ka besok ban la ban penyo san spa hajar ngot ke subscriber da pi penyang san spa ngot ke subscriber da pi bu ya ki mobile san spa teli mo ladap share nyang san spa teli ki mobile te den ta katau san spa ngot ki bru kam dere ka bakai ka jumbun ki bru te pendap kitu ki bang padio san spa pendap no san spa te pensa sedang no benyo kamai lamba da ke YouTube te ka beningkong ke kita kilat kamai ki ba da pila yo san spa ngot ke subscriber ka beningkong na pila live video kumne kitu ki bele gaming ki lane kitu ki kenthai ki ba sale live video kumba le live video junga ban au man chupen ya ki ya ka rukom riam lane ya ka rukom make up lane ya kanu ka idea jong ki kenthai te pila tip mo te hangne pan nga thrai ba buni ki sunrang ki badan hangne te tengin nom cek re ki komen mo te ngin saya ya direct ta ki bide ba kita mo te ka beningkong ka banga ong ya pi ban kamai ya kata ka jing le live video
Kita kibale gaming, kibale Free Fire, kibale PUBG lane kibale keno ki judge game mo kala bande Candy Crush kala bande ka le kai ludu lane keno hapor bo phil le live video kumne kumba le mga kibriu kiba page ya kene ka live video jumpi kila ban donate yapi kumno ban donate yapi kita ka ong ka baningkong kila ban donate lamba da ka super chat kata ka super chat kadai ka rukom pha pisa jumki ka ba ki ong menta ba ta example hang ta menta mo kabiang bro kata good shubo kata ki pha ep bat ka pisa san tengka lane riu tengka hak bede ba ka pisa india mo nama dade haka hapareng ka ya da dollar hade po india ka ya da ka tengka da ka dollar da ka rupi sang ne kedin da ka hapor ba pile live video ka baningkong ka ba piyo ban kamai kade da ka super thanks lane ka super chat ka ba kyong te kata ka super thanks bat ka super chat ka ba kidai tang kita ke atali ki ba phila ban kamai pisa hakapor ba pi le live video nama ngayu iba hangne hapori kasi jongi mo ki padan re hadu kata ki ba ya kane ka mensim ban donate ya kine ki live streaming kine ki kane ka jingla live video ka jonga ka mentar mo tadi ya kiwi ki ba pi pet ngai example ipi kum I kari minati hang po India ke jongi mo ele live video isu le kino ki kenja game ke bala bende ki ludo kila bende ki Minecraft kila bende kini kita ki game online ki brew ki ya donate hang ta tapi la komno haka jing le live video jungu ka ba kharui khata ar baje osdang menmet kom to haka wei ka live video jungu kamai da ki lak tengka da pemnge je kata sa check ya ka channel ka jongu ka ba kamai lamba da kini ki brew ki ba pha pisa shitengka lane artengka hapo ka live video jungu lamba da kita ke super chat ba ke super thanks ba ki ong ki pha pisa nama ba ki brew bi I ba shubo menta da tangya ka kerteng jung pi romo ki don kini ki dekhar yap ki ba kwa ban paunam ya ka kerteng jung ki den ta ka daw mo ba ki pha ya ka pisa da ki spa da ki hajar tengkaro ki pha dak ba te ka jing paunam juki te hane pori kasi jungi ngampari ire ki bru ki bayale donation hapo ke live streaming ki joki te din ta kataw banga ong ipi mo kini ki ba jule game nama hapo megalaya jungi ki bunba kini ki player PUBG kini ki player Free Fire mo ki la pro ba namar babalai ki shu screenshot screen recording dia kato karkom le kai junki marke shupen mi hapo YouTube henry mainly hi kine ki nong le kai game mo ki kamai lamba da kane ka super thanks ba ka super chat ka ba ki bro ki pha ya pisa junki haka por ba ki le ya kane ka live video tenden ta kataw ki khasi jungi mo ki player ngaung ye pi ki bala bit bah ki dan ki bala game ki dan ki ba le kine ki tai ki kenja le live streaming ki junki mo tenden ta kataw ki khasi jungi ki patkiu te tadi baki pai khasi jungi ki ya donate bah pisa am kine ki bala game air ki yo jumentoi bah da ka ba ki le ya kene ka live streaming te kabar kaban kong ngala da pong ipi ba ken le da ka lang ba da ka live video but kabar kade ka sponsorship kai ka sponsorship ngangit ba na preng jumpi ki bis pongot ki ba check ya kene ka YouTube ya kene ka live video jonga mo na preng jo pish paungot phila pe ki kine news channel jong Shillong Mail nonta jong Batesi lane jong etc gitu mo na pipe je gitu news jong ki mo haru jong ka screen jong ki pen mi em ya ka to ka advertisement jong ka school Shillong College lane jong ka UFCAI lane jong kino ki kenja advertisement ki ba ki pha Shillong Mail habu ko jong ka video open mi ya ka to ka advertisement dikhar ka bang thit daw ne shim daw ne bat kun ta terta tadi na kita barha betisi ro ki ong gitu ki net for this gitu mo kitu kide kita ki ba ki brand la ne ki deal ki ya deal bat gitu ki company ba kumno kin le ya kine ki sponsorship ba kine ki YouTube channel ka jonga ya la se ki don apdeng jo pi ki ba don ya kine ka company dokha ya la se ki be don ya kine ki company dokha te pi pha promote ya ka to ka company dok ha jong phi po ka YouTube channel ka jonga ban ong ba ong to client jong phi mo to company bo phi deal ba
ba permi kene ka advertisement jong kene ka pung jonga jong kene ki dok khasau jonga jong kene ka area jonga nanta bat ki jaka jonga bat kumta ter permi ki pai ba jong phi bat ngan seo wi phi haka vidang go wi video la ngan seo wi phi sipna la ngan sa seo wi phi shisnam kata ka shong haka jingya deal jong phi bat kato ka brand lane bat kato ka company mapinya deal da ki benai lane da ki video lane da ki kamta hoi ngaro ki non gene ki hakiwe ki YouTube channel junga kine ki apps mo kum ki rummy lane ki to ki game khalai ki ba piong mo ken IP tang share jar ar yong pi nama ba ngate ba kum ki to ki apps mo kam yarap te din ta kadau bangam jule promotion re hakiwe ba ki apps khalai lane ki apps kine kita yala se ki dan kino ki ba sponsorship ki bala bande ki khazi ki la ban penmi ki jaka lane ki yung wai lane kine kita ladi kum kita ngan le ya kine ki promotion ro te din ta kadau ba kidan ki kenja apps khalai lane kine kita te ngam jule ya kita te din ta kadau ba ngam jule ya ki promotion ki ba ai jingrap na kamenta ki bapet ya kita video ki jonga thoi sesen ngalale ngam thok re kata sesen ngalale ya ka video ba no apps kalai te kata ngayo kasam spa tingka da kamale promotion ya no apps joki rami circle ki ong ngan sa seu khatsan spa te den da kata ba da dei ba phikwa ban le ya kum kita kataru kadai kawai kalat kamai na kabeda jong phi ki ba kwa ban le promotion le ne ki ba kwa ban le da kini ki sponsorship te kini ki sponsorship kumno pinyo kini ki sponsorship pat kumno ki wan kumno ki thu yang ni ubadang read ya ka channel ka nama bamenta kata ka topik kumno banyo ya kini ki sponsorship ya kini ki promotion lamba da kini ki deals ya jong ki we ki company jong pi nama kata ngampat krek ka shuwan menta ka jabing jong aromo dan sa penmi ya pi detail ha ke video berkata ke video ba kumno pinyo ya kini ki promotion jong ki apps like promotion jong ki dawai takmat ya i kum i code freeman ai rom to isale ya kini ki promotion takmat dong ba ta ada kene ke kenja dawai unyang mong jong pi kasni do jong pi kan li tang hadin ka to kan ne si ki ong kito ngapi i ha po ki YouTuber kasiro ki ba jule e kito ki jaj dawai la ne ki jaj dashin e ki ba jule e kum kito mo te dapi ku awan le e kum kito mo te sale lambada kito ro kan sabatai pi hakiwi ki video kan bangan penme full detail ha ka video ka jonga kanamba kumno pinyo ya kine ki sponsorship ki jong pi ro mo te hakiwi de kata ka topik kumno bangan penni pi nama pinhapan ban penni ya ki kenja website e te den ta kadau mo bangan ready ya kata ki website e tangam la ban penni pi ha ki de kata ta ki de kata ka sponsorship nga tharai ba pi la sngo thui shubo menta kom ki rami de ba kwa ba ki rami am kito ki rami nama ki one call hi yanga man shwai kito ki judge apps artli lightly ki la don ki ne ki judge apps khlai kito ki ba ki rang kwa ban penya yau kito ki apps mo ki shuwan message ba pi direct apo ki gmail jong pi te kine ki gmail jong pi kumno ki one kine ki gmail pat kine ki promotion jong kine ki apps mo ki wat ta ya ki bro nama ba kin sa wat ya ki bro kin sa ong ba kin sa pha ya kine ki bro tray company jong ki mo kin sa ong penya yo ne apps jing siu kata kin sa ong ta te jai pa jai kuma don kine ki vestage kuma don kine ki kino ki apps mo te ki wat bro kum to kan ban penya ya uto apps la ne ya kato ka company te den ta kata ba ki what kamtam ya kita kebedan ya kini ki YouTube channel mo bakin pak le promote ya kita ki apps lene ya kita ki tiar gitar ki jongki ngan sange suang ta kadan ko ke jengkeli mo bro ngalajan kut lais pa andrew pusan sngi klem padap san spa subscribe kumno dang long trai bro tadi bo pidang samla manta hadu da pila yo kun yo ksiu yo kun knai lene da pi deva hadu da pi la phu nyuli ro ka YouTube channel jo pi kadang long bai tadi bo pim patla shispa snam tengam tip remo tamba kadna snam kadang pidang penya ja ka to ka email jo pi kat ba ka email jo pi kampat yap hadu ba ka YouTube channel jo pi kampat delete ya ka YouTube kimpat delete mo ya ka apps YouTube hadu ka ta tengah try ba ka channel jo pi kadang long he kidan ki YouTuber ka si romo ki ba la dan ba ki ne ki YouTuber ki ba
kli yang akibat nani nomor John Snom jungiro ngimla reban pendap ya kata ka share ki subscribe atau ka YouTube channel kan sa ong ba kan sa delete da omla ban pendap ya ketika watch time da omla ban pendap ya ketika ya kita ki subscribe ba kam nom diler ra omleler kawi ki YouTube channel jongar ka tam da ki si da ki snam tam kadang ya tip top te ki don ro ki YouTuber ki ba batai pi ba phimla ban pendap te ki ong ba ke YouTube kan sa delete kan song ta kadang log he ke YouTube channel ki jong phi tengat tharai kata kala be sponsorship ngin ya bang ke sponsorship ngaong e phi ba kumno ki wan kum to ha ka to ka dur lamba da ki mail ki wat ya ki email jong phi ba ha ke YouTube channel jong phi ki don ki email je den ta ka daw ki contact lamba da ki email kin sa ong ba ki sa penwat yau number phone jong phi ngin ya deal ki ne ki brand ngin sa siu yu phi kata ngin sa le kum ta kin sa ong te pin hub ai ya kini ki WhatsApp number jopi te kin saya kontak kin su issue message la ne kin sa issue call pi lambada ka ba ngaya deal jong ki ha ka to kata ka jing deal jong ki ha ka dor ka mur jong gitu ki apps jong gitu ki tiar mo kata ka shong api nani auto tarjan da pilatip ni ka sawa dan yok monetize sawaj bro yok be te oke nga ap ya kata kayo ya kata to te to kala long try te hak bide kata ka sponsorship ka baong ye pi ngila poi sya ka biya deal hak ka bide ba kata ka jing ya deal jong pi mo ka shonga ka jing nang jong pi ka shonga ka jing nang jong pi ba kata ka company kumno ba pin ya deal pin sa seo banai pin sa seo kanu hajar pin sa seo bat kum ta ka shonga jing ong jong dade ba ki ong ngisa seo pi tang lai spa teng kamu nai ong rel tang lai spa shu ong be ni te ngi shim be lai hajar tengka te ong be tang da te da ki ai lai hajar te ni ong ba te ni te ngim la shu ban siu adu kata de bu ki ong pen hiar sha ka arar pen hiar sha ka sheja bat kum ta te kata ka shong ha ka jing nang jong pi kum no ban ya deal bat uto client jong ka company bat jong ka ki tiar kitar aku lihat sih kau umroh lalut oke ini ya bang mu respon ada mana ba kiss atau rendang mu oke ai pun khain de shipish ne shop boy ni shne ong ship ni sap oke te hak bide ba kata ka sponsorship e nga tharai nga sabatai pi detail hak bide ba ka sponsorship kadang ba pin so to kum no pin yo e kine ka sponsorship lembaga ki company lembaga kine kita mo te ngan show IP ya ka website company pi ngan sampai hikai pi kom no pin yo ikene ka sponsorship ba pin yo ban le ikene ka advertisement jong kito ki dawai tak khmat jong kito ki dawai make up jong kito ki apps rami lane jong kito ki circle 11 e kum kito ta video kita ngan sampai IP detail ha ki be ba ki ka video ka ban ngin sale adin te tharai ngan show ong ipi ngam pat yo ya ka idea mo menta next video hadin kene ka live video junga amder menta ngam pat shoot ya ka video ngamur ben shoot menta ka singen re kerki la wan kene ka praba jam dengan sa ong bai ngan sa shoot la shaila ne la singen ka next video ka ban sa wan ngan sa hikaya pi kum no ban le monetize ya ka YouTube channel ka jong pi hoi yala se kita na preng jopi ki bam pat yo ya kene ka monetize ki pat yo ya kene share subscriber ki dan na preng jopi ki bam pat yo ya kata ka watch time mo sampai lupa ya kata ka video khnang ba pin tip la ne pes ko thuk kum no ban le monetize da bakla kene ka jing le monetize jong pm ka channel jong pi tang ka we ka rokom apply ya kene ka Google AdSense ka jong pi romo da deba pi bakla ai ha ken individual la ne da deba pi bakla ai ha ken sa kawai ka option ngala klang kan mau syu kata nama dan atli ki option ki bun ma ki bro ki ba klik ya kata ka option ka ba ar ta ka jaka ban klik ya kata ka baning kong pat ki klik ya kata ka ba tedin ta ka ba kadan kene ka problem ha ki bide ba ka Google AdSense account ka jongki kala thut kane ka rokom apply ka jongki te nan sabatai pi detail ha ki bide ba kata ka kumno ban apply
ya ka monetization ngan seperti pi ka screen ngan sabatai detail da ka jrong ka ma tap sto ka video khanang ba pen sngo tho mo khanang ba phim nom ba class show da phila dap 6000 ke subscriber bat 1000 ka watch time te hak bidi pa ka ta ngan salle ya ka video la shaila ne la sing ha sa shul no namo menta kadang per ba ka sor ka chunga ngathai phi sngo ba kamsat rendang dang don utau mestar jerha oke ngan res kendiat nama la ayat ka video kala don kemba sau we minute te dadan jengkli ngan sa jubab mentah hang ne to dadan jengkli sa show kali no mentah mo kena mon check tengin sa sedang biang ya kata ka topik jong kene ke video tong mày bỏ thằng nó quát trong nước mà ok te empat mudah-mudahan roba komen te ngatharai barak labiang lut imat oke, kemudian ada komen dengan seperti ya ke performance ya ke rekomnya jong ke channel ke jongamu te kenang ba sedang ti kene ke channel pi bro de slam ra nang menta artaju je kem tu ya artaju je nang ya ka ki video ro dang ki tengkat no tang saula ne santli ki video bro don ka way ka channel jonga kala sha delete ka YouTube hoi ka delete nama ba Southly ki strike da pio Southly ki strike da de ba ki ai ka ki bru ki ba ai mde ka YouTube ka ba ai strike mo ki bru ki ba ai strike shubo menta da pitu ya ka video jonga da pi tap ya ka video jonga hapo channel ka jong pi ngangan ai strike ya pi te den ta ka daw ba da pi tap ya ka video jonga rom lele ra ngam ai strike ra ya pi mo te den ta ka daw ba da de ba pi shim ya ki clip jong ki film la ne ki clip jong kino o storyteller junior ho yo la strike nga ka wi ha ka wi ka channel jonga mo te kata nga wi nga yo ka ne ka strike apo ka wi pat ka channel jonga amde ha ka ne te na try ba kasi kim da bun re ki ba ai strike mo da pi tap ya ki clip ki ba kat no kat ne taru te dari bo pi ya Southly strike ka ba ningkong ki ai ketang ka warning strike ka ba ar ki ai ba ma pin sngotu ba yala se kin sapa check ka strike ka ba lai pat kin sa ong ba check biang ya kane ka YouTube channel ka jong pi hato kane ka channel jong pi ka de ka channel 2 ba ki ong ta te din ta ka daw ba ha ka sen ka ba saw pat kim ai warning show kin delete ba ki kam to ha ka din hadin khat andrew kan ta la ne hadin saw po pra kan ta ka ta nga rang la klet mo hadin ka ta kila penduk na ya kata ka YouTube channel jong pi hadin Southly ki strike kila ai ki bro hapo ke YouTube channel jong pi kan show jak la ka jak be kam tu da de ba pi yo ado Southly ki strike da de pi yo tang ka we ka strike la ne artli ka strike mlele ra oke sekai itu bro oh ada bro hikai na do basdang mo kumno ban apply Google AdSense kumno ban apply Google AdSense hakajig shisha ban apply ke Google AdSense don kam apply re namar balai hakapor ba phile ya kam monetization hang to te phila ha ban apply
te pi haban pendap ya ka kertang jo pi pin haban pendap ya kini kita imo pende ta kada ha ka porbo pi ladap ya kaneka ada porbo pi ladap ya kaneka 1,000 ka watch time but 6,000 ke subscriber ha ka to ko por ke pendap ya kaneka apply ke Google AdSense pende ta kada kadai ha ka porbo pi yo ya ka kapur ba piyo ya kane pada pimdan kam raban apply nama kane kin sapha be tere kapoka email jongke ka email kin pha adin okay pha shwa ya email hadin pat kane kin sapha adin pan apply te kum ngatharai kade pan apply ya ka Google AdSense account lane ani kata ka ba pi oh kalap ya te hadin ka jing apply jong pi kane ka jing le monetization jong pi am kane ka jing le monetization jong pi ha ka to ko por kan ba pi ha ban apply ya kane ka Google AdSense account ka jong pi henry ban apply par yo ne upin u badan ha po jong kane ka Google AdSense jong pi pat nama pin ha ban page apo ka Google AdSense account jong pi nang ta like ka ba sharut jong ne o ka mobile jong pi u badan shane klik hang to hadin kata sa klik payment hawa ka payment don ka verify ani ngalat verify kum ta hai verify ni ngalat sa ko kedet klik ang ta verify sadan sa ko klik ang to klik ang ta harum kala mi te ban ong ban verify ya ne u ndrutli u number te sa sim yo ne number u dan hang ne sim number u ba dan hang ne te sa pendap ang to ta biang dam ta te sa I submit tang kum ta te hadin ka junga te ki YouTube channel junga ki khamyat kloi phi namar ba marsin yo shubo yo ne namba emo te ngasho send feedback emo ka YouTube channel junga long ba pachak namar ba phila ta banya text message lamba da ka YouTube ro kumno ban text message ka YouTube ka dai ka ba long reply kum ba reply ka company marsin text am adin ka to ka minute la reply te naik teks ra por mensi nama sya riparang tapi teks por bam jasngi sya riparang pat kidang kila ya thia teks por kumba kharwai beje minute to por kidang ya tray kidang ka YouTube ro kidang ya tray po office YouTube mo te teks sa send feedback into send lang ba screenshot jong pi te kan sa reply pi tapi laki thia mesti ba te pila kila reply pi ban apply ya ka moneta ya ka Google AdSense kalong kum tamu bro ngatrai pila syai best ba one recommend ka hangas ngo comment hanga chi nga happy video tumai pi nama ba ngaong pila slam ba kidan ki wiki YouTube channel ki jonga mo ki ba ki idea baro ki ladan henry kidan sedang ban shoot video nama ba shoot video kita ki cameraman jonga kidan ya le sa tres tesha ka bernihat din ta kadaw mo ngam nang ban shoot video nama malway ban shoot video ya kiwi am dan cameraman ai ban ya chane stayam ta kidang ya like tresta kidang ya pendap pisai ta din dawan ki hadin stayo ing sa sedang shoot video no LD thong ni pite omyo thia shu bro mentah habat tailut yakine ki comment mlili reto bro nomor ba na pi penmi video po YouTube am kenya ba kato ka jing penmi video jong pia YouTube ka de ka kam jong pi te kane ka jing le live video jong kane ka jing batai jong ai piro la long gum ka kam te hapor ba pitre minsi yala set pitre minsi da ka ba pi khle simen da ka ba pi pu mau le ne pu ding le ne kine kitai mo te ngapat ngatre mit kum ne te ngaro hang ne ngadang khle simen ngadang rak mau ye ke ka long kum ju e tre ka tre ta kertang ayu ki be ki channel jompi boy mega boy ba ani ni job boy balai job gaming basau ni ngalak le ki channel chunga non tapi oh nalari tadin kata jongpi dam tai ka jongpi ngam pedap ka gaming ro ngadang modle gaming te kata ngala create ka channel tang ba ngampat ayu re ngampat permi video orang ta Eli Roy Kharjana hello Eli Roy
pin sashna video bro shapang kumno ban check strike apo YouTube channel jung ban check strike kumno ban check strike hak video la ne bagi channel nama ba mainly hi strike ki ai yaka video te kidan ro ki YouTuber ki de ki bane ki ba TikTok mo ki banang nga try po kasi te kidan ro ki banang ban ai strike yaka channel henry ki ai strike pat yaka video te kumno ban check ki ne ki strike pat dang akan mau ngan seperti pi sibet nama kumno ban check ki strike ban check ki ne ki strike pat kalau wan ka email ke jongpi subo dade banga ai strike yaka video ka jongpi mo te kayai lambada ka email jongpi te da ka kalau poya po email jumpi kin saong ba yala saya kena ke video jumpi ka don kata ka strike sa check sa recheck ka don strike nam yala saya ka dei babakla mengile lane dei babakla mapi kin saong gum ta ha dei bak strike te haka hapo YouTube studio ro udah ni ka rokom check ya ka strike dengan seperti PC bed dei banga kan mau lekai free fire pi hoi bro lekai free fire ngadang show sedang mentah tang artinya ngadang sedang ban lekai nama ngadang boot ya kini kiwi ki pro player mo kenang ban ayu kenang ban ngaro kumno ngan show lekai free fire klembit jaden tak tahu ba mentang ngadang penbit ya la demo kenang ban le free fire bangan le PUBG la ne bakini kita ke game ba kiba ngan sale amdi tang free fire mo ngan le ba kiwi ro hadin kata kayak YouTube channel jonga kanang sukret ngam penmi ki video hika sebro kumno ban monetize ngan saong ipi ngan sapenmi next video hadin kane ka live video jonga lasai tarai lasai ngam padio tarai lasai ngan shutna kumno ban le monetize mo kumno ban le monetize kadang tang light link step banding kong klik labiang ka step ka baat kumno ban apply ya kaneka monetize oi umdera kumno ban apply ya kaneka Google AdSense account ka jumpi umdera Google AdSense pin step ka baar kumno ban tho pendap kerteng la de ban kini kita hak de begitu mo step ka baar ka de kata step ka balai ka de ka jing review jong ka YouTube ba ka channel jong pi ka don copyright claim la ne copyright strike mo te la ne ka don reuse content te kan song ba kin sa check tang like click step ga jing le monetize nga kwa tip ha kumno kane ka watch time ka yat pat le kumno ban la pendap kumno ban pendap ya kane ka watch time bro mo when mainly ki ong ba ka watch time mainly ki video jong pi happens na 3 minutes sajarong pide ban snaya ki video jong pi omdir ban penmi tang 4 minute lain minute ki video jong pi kato kane ki tips ngala share ngala penmi ka we ka video ha kane ka YouTube channel ka jonga kumno ban kumba pin yo ya kane ka watch time mo khnang ba pin yo khambun kane ka watch time apoka channel ka jong pi te ngangi ba kato kane ki tips te pila yo hi hak bede ba kato ka video ka jonga mo kumno ban pendap ya kane ka watch time te den ta kadaw ba ha ka video bat kumno ban pendap kumno ban penbit kumno ban penbit pat ya ki breu nong page jong pi dengan penmi hakibi pat ki video ta kato ka we ka video jonga ka bangala thabang to kalong ba kumno ki idea mo ki idea hak bede ba kato share pi ba kumno ban yo ya kane ka watch time ta ka we pat ka video jonga ka bangan sale hadin pat kan saong ye pi ba kumno pat ban penbit ya kineki nong page jong pi ban yo ya kate ka 100,000 ka watch time dan seperti adin ka video mo nama kane ka channel jonga kampat monetize re okay akanong kadur bro kampat monetize kampat dap ka watch time lane kumno hoy okay kampat dap ka watch time deh ngaro pelai video free fire ane channel okay bro ngan sa check ka video jompi nga channel jompi shibit kay pitu kertang TK Revenger okay bro ala thong te
ngan sa check shibet ka YouTube channel ke jong pi te yol se kita na preng jopi ke ba le Free Fire sa subscribe ka channel ka jong o TK Revenger nomor ude player wathias suba yo bun kill we te ya subscribe na mo la kumno in kruit be chicken tamo ka ka live video. Oke bro ngalak kan palat mentah la bom. Oke bro bom no ngarlat kan ni bro. Biang my big fan college bun. Jonga la download baro stang ban apply keng ngam danang re. Oke bro sasen ka email bat password jong email jong pi da de bakala dap ka watch time la ne kine kita jong pi mo ngan sa apply jonga ngan haden arsi tharai kam to kala dap he ban apply tenga te ban apply te nga simpor tang kumba san minute ye te yala se ka slam ka YouTube mo ban check ya ka channel ka jong pi te nga ngadap tang spang he te sa sim mo number phone jonga hapo ke video ade hapo ke video description jonga te sa sim to sa text nga WhatsApp sa send o Gmail but o password jong Gmail jong pi te endang ala ada monetize dengan sa delete ye ki account ki jong pi men simple ro ngadang apply ka way ka YouTube channel jong ka way ka contain apo jawai ka ong kam nang apply te nga pan apply dang simple. Oke bro ngadai to text sa WhatsApp mene pikan ma li de shamu namba bakot oke ya rap lang mo perlok yada 109 yada 09 ya subscribe thar ya ke channel jong ka yada nom yo klik na ne li yada ana yada amo ngan check khanang ba phiru pin yo ke bro ngam bam sha cha to bro lat khan bam jan oke saya ka ngai phi không oke tom le ma sa shu pin to gitu ki YouTube channel ki bang 4 subscribe kawe kadai yada 09 oke YouTube karo yada 09 aduh yado Sheshi kene yada vlog penyo bro wathias bahaban po lengkai mo ngaro po lengkai bro risnyang risnyang bro tamo mentangi dan tang artli my first block tu tawang ale bro la poi tawang muli beautiful place to come. Okay, short video. Oke bro, ngala peni itu ngala subscribe ang tu tehadin kita sakai ketuka YouTube channel TK Revenger. TK Revenger.
Kike Revenger de player ski में ski ini toys upload Tike Revenger kadai ba player Free Fire bathias dan tang arspa subscriber te ngala subscribe Tike Revenger untuk mo aden keto ya chau Nico Jamu Nico Jamu Ayo Nico Jamu ngamlap ra tau Nico Jamu tuh mi dah video nya dan ra bro Nico bakla Nico Jamu ne bro bathias la poi la jan poi shaka arajar subscriber tu ladap Nico Jamu aden kata one lam 199 aduh mi daga video Bhojpuri dah one lam ngam lak mi video Malayalam WRNLRM one lam climax one lam 1992 bun được one lam tem oh no one lam Okay, te baru kini kala ada mo one lam uniko tike revenja yada nata ski ke ong subscribe thar baiknya kublai subun kumno katno benai ka simpor tharai ka watch time kam simpor ka watch time ka dadai ba pila pi penmitang ko ka video ro apo arp saw kataro mlelera ta ka watch time ka shong ka jing nang jong pi ban bi ke no pe jong pi kan kumno ban penyo ke ya ka watch time ma ta kam simpor ka to dadai ba pi la ban penyo tang ha po ka 10 minit ro pila ta ban apply monetization pi pli menta ka YouTube channel pi apply menta pi yo une Google Play button lane uno mo kom ka channel Ronaldo within 24 hour ula yo ya to golden okay bro bamja swata ta yang jongaro David Umba David Umba
Jai mbak dia na nem thành boy ong David mbak. Kalau ada mau David kasih gospel song lirik ter oh panggil gospel song ya. Kinas Marngar 0.2 Jonga lay bro hado arjar arpau ngala create ke channel hendrai la license ngam upload video shoot tharai dang biang ne kumno bro tadi ba pi create ka YouTube channel jong pi hapor ba pi dang samla tadi ba pi penmi video hadu da pi la don kon siu ru mlele re kalong bai da pim pat klet o Gmail le ne o ayum o password ye Good night bro, sanang tiap pi ngan saya ong ya ki fans jong pi banya subscribe lang ya ka channel jonga. Okay bro, LD Thong ni channel te ya subscribe lam ya kene ka channel ka jong LD Thong ni channel te neu blog ba thias ba we ni video na te ki than jawai e mo. Jonga ro dang new quick movie review. Okay. Tete pik bape jamne kharui ngot saya subscribe kane ka channel ka jong quick movie review nama dadan ki wiki film khasi lene ki sim adi ke film parang lene ke film hindi mo dade ba marsin yo batai une quick movie review hak bede ba kata open mi yakum kita ban batai ke film mo kumno ban ayu kumno ban aktor hakano kapor kha lakha kano kapor lakhaya ka tres bat kum ter mo jadi entah kadau tapi ko ban page kum kita dok film kita snobang man page film te subscribe ka ka channel jong quick movie review ek earn channel jongaro bro subscribe ani haim to ani kamprai bahar kata ka janor lane ka jabing lane ka Ong bi ka chen ren nyong ina eke an EARN itu channel EARN channel Ani earn with AK dah. Ta ang panlapro bro. Panlapro bro. Ang sa subscribe adin mo. SM hi Jongaro boss okay ko mak dera kadai ka YouTube channel jong perlok jong ba yarap ngas ne mo dan yang ne haru tambang penir mo ta usu text bud bro kan long ta ta saya subscribe ka channel jong ro hang to SM David umba hai pro na boy ngapat ngasa mola adui kena mulai mo Kublai shibon mo. Say hi. Kat bayo. Say hi. Hi. Kat bayo. Ngamut pan jingerap na pi ke bro pin yarap na tip sepang ke YouTube hi. Te kanero ka channel junga ka yarap sepang ke YouTube hi te bro. To ong nak menta to bro. Ta to kiwi mo nai comment sure ngin sange no te ngam sa batai setang ini EKN channel. Te ngam sa pun ko na ya kene ka live video junga nama la shikenta tam ngalayat keneka ayo to bro ekaan channel keli ngan sabatai pi menta kerpang na kabenta jong pi te kiwi ki problem jong pi ngan sabatai haki video lane haki live video haki wi pat kisngi nama ba menta ka internet kala khatam ngange pat ola poi 90 tama tom lele ra ngan saap kerpang ye ini EKN channel. Kok di ke? Lagi ni. Oh, dia kang bun nang kenang.
Benerannya. Ini saya boleh live aja. Gaming nih. Bisa. Atas saya siap. Atas. Siap G deh. Dompet lah keluar. To EKN. Oke lah, wan. Ngan satek sepi na WhatsApp mo bro nga kwa personal banyak kan. Oke bro melelei call ro melelei tang banai call re janmit mo call nga ka performance ngi nama janmit ai gam to ngala shoot video ngala edit video ai gam to em janmit ngala kambun kam te dade ba pi call po baje shjrong ai ta ngala dap kam hi te hakito na do ndro baje nyu baje pra baje khnai baje po baje te hakito ki por dambun kam ma shoot video edit video lane le voice over am dang bun kam ha gitu te na dai ba pikol kol la kano performance ngi rom le le dang dai bang adon apa toilet ro dai ba pikol ngan sa pick up hi ki call jong pi te na tharai kum don shu kiwi te kidang don stang prangot ki ba page ka ka video te ngin le kom no dai ba pi dang kwa bangin ya continue tangin da kerwit sang ka we ka atli jengkli te dai ba don shu te ngin sa pen ko na pingla ha pang une rendang tip ngi sa boy ngi ong so ni so laku di man te ngi sai pen ko nei kana live video mo bro ki ba dan stang prango dang tu ku blai shibon khandai ngon mentala dan yang kita ki bro ki badan khandai ngon yola sai ini dang join mentata yola sai dang kwa kli tengi up tang scan ni dengan saya pun kena ikan ka live video jangan nomor ba ngaruh ngala thaj hi te phi ki ba pe jaro ngathrai pila thaj te yale se kita nap deng jo phi ki ba yo ngau jeng mentoi lane yo jeng rap la ba deng ka live video ka jonga mo te kerpa de phi sa share ye kene ka live video amde sa share ki video jonga hapo ki whatsapp status jong phi da phi dei bo phi thaj ban bu ya ka dur jong ka girlfriend jong phi lane jong kino da deba pi thaj ban bu ya ki dur jong ki samla ki jong pi te sabu ya ka video jonga ipor yang tang arp saw kan tae makan dan nang ka WhatsApp status ka jong pi tengah kwa ba pin le tang ya kata sa share saya bu status sa copy kano ka video jonga ka ba pi ka ba ai jing erap ya pi mo nai copy ri ya ka ba pi myo jing erap ki video ki jonga sa ai copy sa copy share ya kata video jonga ka ba yo jing mentoi ma pi shimet sa bu status sang to te tang kata kala biang ya te Yoses official channel okay bro uperlok junga ubadang lane la jan nong po hi mentah hidang online nya yo ep kren kum no re dang sedang de okay bro nomor ba nado menela ya sedang mo ngaro la pang une uso nga bro te den ta kata ba la thaj mo sklong go la dap krwet bro lada ka channel jongi kala dap shisnam bat ngimpat yok monetize kadang long ne am da dei ba pi join bro na do mene ba sedang yo kana live video am ngala betai ya kana la arsen te ban ngan betai ya pi ro ma da dei ba pi dap hadu da ki pause nam ro ka YouTube channel jong pi kam nom lelera nama kidon kine ki YouTuber po kasi jongi ki ba ong ba lada pim la ban pendap 6,000 subscriber 1,000 ka watch time apa live pa andrupo laking jana jadi ba pimla apa sisnam gen sa ong ba mentoy show kana ka YouTube channel ki ong mdei gomta ka YouTube channel ka jong pi ka long he ta ki pels nam ro da pimla ban padap ya kana ki role ke anjo kana ka YouTube mata dang online ya okay lah dap kata okay bro good night mo to kunai piro good night ya piro tengin sapun kut no mo ya kene ka live video nama ngala thai pela pang tau rendang tau so tau begini kita te ngin se kedo haki wipat ki video ki ban sawan nama next video kan sepen mi kumno ban apply monetization ya ki YouTube channel ki jongpi te sapet ya kata ka video hadin kan sami adin singi arsingi ye kam tu tengin sepen ko na ya kan ka live video lada kan ka live video jonga kan air kan ai jingra but ai jingmata ina ka bata jongpi ki bajon ya kan ka live video jonga tengah kerpa di piece ngoba sa share kan ka video sa shnai ki memes rom lele ye ki video jonga shnai ki memes ka ba pi mon ka ba pi yo rom lele nama ngakwa ba ki wiro kin
snamim sianga tedin ta kalau le ya kano ke bapi le rom le le te spot ko dai ga ya ga video janga te sekido haki wi pat ki video ke betang wan haki wi pat ki singi kublai shibun kshejar ngu ya pi ki pai ba ki bejan ya ga video janga te se pen ko na ya ga live video kublai shibun